Roi try ai ngu iblay sa sin ke por menta ya ke bang yo pa ben ye kren bat pi lang bang ne ktien ke jong blay. But utrai kren bi ike kum bagalong umri ngani kren ban adjust bat no re ye ke ba shisha ukren bi ke ba shisha bat ya kata ke bom day wong bi kalong ke bom day. Tadi nda ke ktien ke jong blay kam ju kalan kalong bet straight forward kalong bet ya ke ba de ben long kum ta ya ke bom de ben long kalong bi kum ta. Tadi nda bang ipule ktien ke jong blay ya ke ba abang ipule ke ktien jong blay ke penbet ktien jong blay ke sneng ke hikai ktien ke jong blay em ka penblien yu breo ka baha ka hok ke jong blay. Tadi nda haba teng ku mga ong kita haba sneng haba penbet em teng ki breo teng ki that teng ki wit teng ki snow domru namar ba la penbet ke ktien ke jong blay. Blay bo blay penbet ke daw ka long bo it. Kanu ka kemile no pa ki bam penbet ila ke jong ki kon ke jong ki em kin bu jing et dala dia le dan bal onginga ba lada ki kimi ki pa ha ba ki i ba ki kon jo ki le bakla balada ha jaka ba ki kin pen bet ya ki hinra ki defend ya ki defend ki jing bakla jo ki kon ka ba mot i anda ha bala he ki kon ki kimi ki pa ki ha ban bu do lawyer na ga ban ta kita ki kon jo ki tading tam kane ga de ga jing shisha balada kum ki kimi ki pa pi i ga jing bakla pi sneng pi pen bet mo pi pen bai ki kon ga jong pi na marba ma pi et ki kalau kum jo pa ba beneng ru abo et yangi usneng pun bet yangi pala dangi thut no ke pun bet ke jong blai ta ga mot kalenti ke jongi ka don lupa kalenti jong ke jing yap jong ke jing jot nan hiru ta ding ta fi osngo bok tin ke jong blai ka kren kum ta la da pi kwa ban bhai la de pun bet no la jong ke jing em nai sarong nai pen e na marba u blai em ju kren kalande ke ulong isbak tadeng ta bang isu thu ba kalong kum to ke jing im jungi habuloi om pen bet ben long kum ta hap long be kum ta mla ban ong bo blay di basneu blay di ba ma u ba e do not u blay no bu e u sneng u sempat u pen i u correct yang i kibreu jisu ukran bi de ktien ki belong plain and simple kemamdan kano ka mau ka bari ko ban ong fi kita ka bakalan jelbi de ka de ba shy bat ka ba la ban pen mong ka ba la ban kta ka la ban pen dom ri ki babon tading ta ne ke singi ka ban kren na ktien ke jong blay ya ka bang kwa an bu ni ke jingkli hatu jisu wan ban ban pat ya ka ye madan shibun ki bre ang o pile jing sekri mo shaga potan kam tam ka de ke jing ban pat ye bi u jisu am dei tamba wan ji sekri tak shi potan net rei ki ba pediang hi u jisu kris am bi kadan mi kan niam kata ka baken janiam bat ka baken jablay tading ta am kadan bi artli ni ki baken janiam am ka David ka biang bet dale am no biang bet shukam mila dia bangal dan na kata kaniam ngadan ta ka balang ngadan ta kadam ka de bakin janiam rega jikem ko long khongpang dan wi kong onginga ngas ngudei dapat khat ikata ki ong fite pastor uyap we Judas kimi de ki kror ki Judas ong pi ong belai kamta ong fite Judas de we ule komba i yu jisu udor yu jisu tangba udai pat ubade yu jisu shibun ki breu ki sngi ong kolong tai ki kami la dia bagi dai ki nong but jong jisu tamba ki dai ki breu ki ba pen ran yu trai ki breu ki ba dia yu jisu tadi inda ni ka singi kwa ban kren ni ka subject ba hatu jisu wan ban pen pat yeng ladanga ong de ka ktien ka ba shai de ka ktien ka ba tang shikan tien bi ka long hot u jisu wan ban pen pat ya ka yeng mdei wan ban pen bahai ka yeng tadi ta wan ban pat ya ka niam knang ba kita ki breu kin yo si shai kata bakin jamin sim labun pelat kiriuniam labun pelat kita kibreu ta ki bakam yel di ba ki dei ki kon jo kata ka balang ne kata kaniam dei lada ka jing empat am kam reflect ya kata ka jing kai na ka ktien ga jong blai am kata ka de ki skor sudah atu jisuan berpat yeng hot wan berpat ya ka yeng na marbalai ukwa ben bet ya ka jing em ga jong breu Ndi ba ang mga kata abun sin kibriu ki dom nga bu pastor ban tay ulang kumta ndrei namla ban ong kata fi kwa nga ong ba kata de kwa ban dom yu jisu dom re nga tadeng ta la fi la ban dom nga fi dom yu jisu kum fi dom nga Pikatin juble ka kran shai kum ne ka ong ba na ka lundang ka ba shpau ka kot lap sau Matthias ong kum ne
mut bangalawan banbu ke jing suk ak perthai ngam sim lawan banbu ke jing suk hendrai kawat na bangalawan ba ubriu unya le ba lau kupa ka khun ru ba la ka kmi sa kurim ru ba la ka sengken kurim baginok shun ubriu kin long ki bana ying jo piu jisu ula dap kran met daga ba shai ong pin but ji shai nga pi ka ba ying kan paj ba kina ba tapi but shai jisu am kan yam kan long persya nam kran e usoi tan kran kan yam e nang kong kan long persya yu tau ubriu tadi ta manu long persya pi hang ni ka thoi shai ba ubriu ni le ba lo kupa kina 100% ka khun ru kan ni le ba la ka kmi ka sa kurim kan le no ba ka tak sen kurim ne ba ka kiau kurim no thau kurim kinong shun ki jong bri kin lom na ka yeng ki jong ui mano ba ong kata u jisu ul dep ithu lupa la ki bri ki but chi sha ye u jisu kanon ki jing ya pat bi ka yeng ba ka jing ya pat ba kam de ka jing ya pat ya ka ba penjot de ka jing ya pat am pen pat snon ya ka niam kinang ba kita am kinwan shau jisu banom shakri shu yu blai ya ka niam gor kom ben shakri yu blai how man sim da ka jing shisha khin ju blai ong ne na pule na Lukas rom na nong ba khandai u jisu ongom ne pa dang puli pm nong ba o patai pastor em ngam patai danga khin ju blai ka kan shai ka ongom ne to ne no Lukas nom khandai ne de khot ka ba ar pulai ongom ne ul ongru haki baro la da unu nuru umman banwan na dien jonga ai bu un len yela di bu un ra la ga ding phana halaga sngi bu un bu nga na ba unu no bu man ban pniam yela ka men siem undu no eka re unu no ru bandu no ka men siem na ka ban ta jonga uta ken un pniam yeka tena pulis kan go de khat ka ong ne kan gal nong ba khat sa ro mo ka ong ne mu bri bu but u jisu ha ban khindo yela di ha ban bu shiu trai nang kong ne un bu ik pri bu ino no ngani lo nom khat sa khat afun re ko la unu no ru unwan hang ha bot ubam mi si elo kpa bai la ka kmi bai la ka tanga bai la ki khon bai la in men bo ru shin rang ba kan thai hoi bai la ka jong ga jing em la ban long usun ran jonga pi la da unu no ru ubawan hang ha ubam isi elo kpa bai la ka kmi bai la ka tanga bai la ki khon ba in men bo ru shin rang ba kan thai hoi wat la ka jong ga jing em la ban long usun ran jonga jisu lap kren lupa bawan pa iyang paj be kina be yang kan paj be tading da ngong ifi jisu umdei wan ban pen saat ya ka yeng dei wan ban paj ya ka yeng ban pen bahaya ka pi dan ki yeng ki ba la sna rim da man shwa tam bala sna man shwa to ka yeng rim trafin bu sa to ka yeng rim ki dan ki ring man tam bun ki yeng rim man talim isu ki la do lo di ka ban pran to ka rim barkoj wala da ki ong ka long ka ba itna ha ka por ne man ta kam ya hap shu la ban pra to ki yeng barkoj kanang ban yo te da ka ba thamai tading tam kanang ban shna da ka ba thamai ka ba kam scam ka ba kam itna kat kum ka architecture ne kat kum ka design bun ki ong all is gold na ka ban ong ifi ka don la ka jong ka ta ka ong all is gold ndai ka ba thamai ta ka dei ka ba thamai tading ta finya sa to ka li ka barim ngai la dion ka li ba thamai ngai kwa na ba thamai lai ping pong sa ka jain ka barim ngatip tang ka no filang ya kwa pong na ka jain ka ba thamai tading ta fi kwa ban im sa ka ji im ka barim am pinjot tan tading ta utra ong u badan ukris long jing thaw ba thamai eki barim ki la do no akmi ki barok ki jalong thamai tading ta unu no ubreu ba yo you just kris yo et ka ba thamai igini ka breu em kanong samaria langi pule nakal nong basaw ni ka khot ka ba arpog ong pa jungi kilai mani blai holor unie hi ulum pi ong ba jerusalem kalong ka ta ga jaka ha ga ba de mani blai jisu lai thu aka ko ka breu to nget yanga ba ka por ka ja haba pi pinomani ukpa halor ni ulum lam ne jerusalem pi mani blai ka kum ka ba pim tip ni mani blai ka kum ka ba ngitip nama ka jing penem kalong nagi jiu reka por ka ja ba kalong mentaken haba ki no mani blai ki ba shisha ki ni mani yokpa haga man sim bat haga ba shisha na ba ukpa ru uat ka ba kum kita ban mani u blai ulong man sim te ka dai ya kita ki ba mani u ban mani haga man sim bat haga ba shisha bagi ka ba remem ka kot no kata ka jing mani po Jerusalem ki ba mani halum ka kot no kata tading ta ka ba thamai ka long bai bu try kwa ngi bangin mani ukpa ha ka men sim bat ka jisha in spirit
lani how men sema kot but haga jing shisha in spirit and in truth. But Jesus ong gomne ong ba lagi pulil nong bakat kendai mo no Matthias kini kel nong bakat kendai kini ke dekat na do ka ba arbu prag ong ni Jesus ong ki shisang ong pi ya ki bay lay buat anga haga jing pen tamai anda ukun ubri un shong aga ket kaburam jong u pir bin shong hakikat argi ket ban bishar ki ket argi jai Israel. Jesus ong gomne uno ru ubala no ilaki yeng lani ki men bo shin rang ni kan thai lani ukpal ni ki kemi lani ya ka tengah lani ya ki kon lani ki bri na ka benta ka kerteng jonga un yo shis pa sha ya kata bo un yo ka jing imbam jikot ru de shibun na kita ki bolong shwa ki long khatdo ba kita ki ba khatdo ki long shwa jisu ong ki bolong shwa ki long khatdo ki ba khatdo ki long shwa kamu tahu bu khatdo mo yela di ubu nang kong mi jisu utau bre un long shwa re utau bre bu shwa yela di utahi un long khatdo bobo yer jisu shadiana utau un long be yela di shadiana tagadi kata jisu ong ba ngawan mde bangan wan ban pen bhai ka yeng dengan wan ban pen pat ya ka yeng ya ka bangan yo ban thau thma ya ka tading ta pi ki kme ki pa abaki kon jong pi ki yo shisha yu jisu ka ya ki mola da kiat bakla hab dai ban sneng ban bet ya ki da yat ka kum ko perthai da ya baki kon jong pi le se man ta ki stang man dwai ki stang man pule ka tien ga jong blai ki stang man eat ban skri yo blai kadai ya pir ban buat lang se ka ta ka jaka kam dai ya pi ba pin shu ong be ka barim ka ba bha ka ban ong fi utau ba sung eat ba ka barim ru em di apostol Paul man bau dong long sol usung be kata ka balang ju kata kan yam ga ju kadai ka ba bha palat udah isi udah persat mo ya kata ka jing berngam berset ya ki standre onda ulama shay jisu em pulang kan ni shisha tagadi kata am bon sien ngi sarang ru kata tangim pa ta ben kala da habangi pendret em ngi yo la shisha ban tip ya ki betma ya ki beshisha kam tam banginum shakri sho yu blai how rom la ne ha Jerusalem na kata ka ba kenjan yam ka ba kenjado da bangin shakri shisha yu try in spirit and in truth am sim la ka jing shisha tadai ta la da pi ong jisu wan pa yeng pa sem wan ban pa dan ki breu ki ong ba oh jisu mok thin ju blai ki ong pi ki khon to ko go ya la ki mi ki pa kan ma ba ga jing ko ngo ki mi ki pa kan ya try kan om dai ha ga ta ka ba ken jado tadai ta pi ki khon to ko go ya la ki mi ki pa ha u try kuma la ki mi ki pa ki ya ka lan ti ki jong try ta ka mo ko ngo iki talada ki ya eklanti ki jong trash bu ki pa badi babam ki emglanti kan yam kom ya der ki banai bara bagi kon o ki dona ta ki persyang wan lang ki sakata kalanti banyadi ya ba mani em tang lang le balong reuniam ki kon em ki ha banong em hi pa em hi mai daga buburam ki ha ban kentaj ya kita ki jing hikai mde tang ban shuko ngo tang ba de ki mi pa shuko ngo tin jo blake ong pigi kon to ko ngo yala ki kimi ki pa how try la ki kimi ki pa ki ya how try ko tin jo blake bot la kim ya kan ta tadin ta mdi bang kren ban pa gi yang sam lai ko mau jisu ong bagi nong shun ki long na yeng hi ku pa long persha yu kon ka kimi long persha ka kon ka persha kurim long persha ka kya bogum ta kin men bo kin long persha e pi bat la da mo la da fi bo shan ong kimi ki pa baniu jisu ni kin men bo jong pi ni no fi bo nang kong shoi kita ta kamot pi long khat do fi bo nang kong shoi jisu kam ta fi pen dong nang kong ga ta ngai pu tran gur khui pi ni ka por ka bamanta dai ta ka por ka la jan jisu jan wan dai ta ka singi ka khat do hi ya ban yang ka singi jo jing bishar bat monon bishar gi do jisu ta la ngi la biang lupa na do menta am ha ka jing dai ka jongi but utrai ka suk ngi bangini kendo utrai ka singi ta la dam biang jing khanyam nai keren shu kata kasni la syukur la kut ni to ka jing peram ka lawan la kawan ba bu shu singap ka singap ba bu shu lek na ka basuk i chu job tadai ta kwa banong fi ni kisni ngiap ban puson ngiap ban pet hatu ngi don shiana em ka jing dai ka bi shabu Jesus Christ ka ibangi kam ka ibangi le atu ka dai na mo la dai shi shabangin pendu no i Judas gini kisni ki Judas ki shu kam na shintur ki shu do bu shu le men e Yau Jesus Christ na ki bade Jesus Christ. Jela ga jongi shisha nyu sa opsen ki long ki stan.
ki babun ki bishukam mar kalong ke jing leran ki babun bah mo hakmat ka berthai mar ki stan kim im kat kum kan ka tien ki jong blai ki em ka niam grup kom ha ka tien ka jong trai ka jing ka tu ka jong ana ni kalong be persyang tuai ka ei phim la ka tien ju blai ka ong la be la pi it utrai ki barok kilong ki bala bat ni tau pol ong la ban le ki barok dau tau pen sai boring ha pi it jam pin la be atip pi bang man di ban bam ban le i kam auria ban le i kam ki be clear klai ne mdei tang kata ne ban shu shakri blai tang ka niam grup kom tala da gare pi ban i no kapor kala dei da long shu re ban ni la kam kai tadai ta bah badu ik perthai ban ya ka fido yu jisu ban ya ka fido ik baneng tara bah badu no ik perthai kendo ne ki baro mala da dei ban ya pa hieng bah ba ya pa kenang ba ka hieng kan yo ik jing panim tara jisu khat itu brio ong me bot na inga ni brio ong ap chwa da yap pang sli tap tadai da jisu ong khat ya me am one plek ya lap ya hima ka jong blai tadai da jisu khat ipi bu shu tu pa shadien bu shu tu kami shadien bu shu jisu nang kau tadai da bot bi utrai la tip iben panim nang kong ipi un panim ki yang ka sam barok away tadai ta wa nam shakri u blai da ka bashu perkhat da ka bakan jado lai tu shakri u blai in spirit and in truth bangai try ko khu ipi ni ka por ko menta ngai ni ka jingkran ni khubor ni ka step kan dolong sha ka jingkar khu ipi kan ai bor ipi upin shakri u blai in spirit and in truth ni dwai ni ka por menta try ni ka por ngai ngo yeme ma ai ko try ni ka lat i ka bangan kren ni ka ktin ka jome ka ktin ka jome ka long mi ka bashai mim shim lawan ko try shini shi per thai ban bu i ka jing sup rai ka wat kan dan mi ka thma kan dan mi ka jingele haba ki breu ki pediang ni metra ngitip manado mandai hado menta uksoj uisi ushrai ubishni udom ubitar ki breu ki bakwa ban bot shisha yu jisu namarba ka ktin ka jong balai ka tho kumta ka long ba ka tai ka de ka jing shisha ngai try man ai bor ni ki khon ki jong me ki bathrang ban shakri shiwa ya me ko try ba shisha man ai bor ki ba ki nyat bi shaphrang bi no pe shkamon shkadiang ni shadien retang shaphrang sha ka jaka ka ba memedan ki nyat bi try da ka bor jong me do mun simba kho banga da ngai ni ki kamba ka jong me try pen shlor ni ki khon ki jong me kin shakri ya me try kin shakri me om ka nyam grukom om ki ta ki ai ki dostor ki ai barkhat henry kin shakri ya me in spirit and in truth doang ko ni ki khon ki jong me try ha ka teng jisu amen but amen try ko pi ha ya sprang da ka jingat pi mi ki paru la ka mot ai tilot balada ka thar ka tin ka jong blai ka ba ba klong yu tau sha balada ka tin ka jong blai ka thar ka ba mot hi pia ban check iladi balai ka thar tanai ta ngai try ko pi in sikindo biang la sha ka sngi blai ta ka borom ju amen